To phin long kiba la kyrkhu ki jong U Trai. Ngin ïa leit ban ïa pule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, bad ka kyrteng jong ka khubor kaba nga don ban ïa bynta ka long ka baje jong ka jingïathuhlypa. Ka baje jong ka jingïathuhlypa. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin peit sha ka baje ka jong u kaba tied bad mareh stet sha ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Kaei kane ka baje jong ka jingïathuhlypa? Ka jaitbynriew Israel ka dei ka baje jong ka jingïathuhlypa kaba don hangtai hapdeng pyrthei. Ki syiem bad ki nongsynshar jong ka pyrthei, ki heh spah bad ki khraw pyrkhat, ki riewniam bad ki shitrhem niam, bad ki lad pathai khubor jan baroh ki pynleit jingmut bad ki phai khmat sha ka jaitbynriew Israel kaba don hangtai hapdeng pyrthei. Ka jingkylli ka long balei ba baroh baroh ki ïa phai khmat, ngi ïa phai khmat shatai shapdeng pyrthei, pdeng mihngi pyrthei, bad khamtam ngi phai khmat sha ka jaitbynriew Israel. Kaei ka daw kaba pynlong ba ngi hap ban phai khmat sha kata ka jaka? Nga ngeit ka jaitbynriew Israel ka dei ka baje jong ka jingïathuhlypa jong U Blei. U Abraham u dei u kpa jong ka jaitbynriew Israel. U dei ruh u kpa jong ki jaitbynriew kiba bun katkum ka kyrteng ka jong u. Mynnyngkong u kyrteng Abram, exalted father, u kpa ba la kyntiew. Hadien ba U Blei u la khot noh ïa u ban mih na ka nongbah Ur ka ri Mesopotamia, ryngkat bad ka jingkular ban pynroi u symbai jong u. Hadien katto katne U Blei u la pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong u na u Abram sha u Abraham. Abraham ka mut father of many nations, u kpa jong ki jaitbynriew kiba bun. U Blei u pynithuh ïa u Abraham kum u nongïathuhlypa. Ha ka kitab Genesis lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 7, na ka syngkai jong u ruh ka mih ka jaitbynriew jong ka jingïathuhlypa. Sa pule ka jingrwai Salm kaba 105 ka dkhot ba nyngkong haduh ba 15. Haba U Blei u kren shaphang kane ka jaitbynriew jong ka jingïathuhlypa, u ong, wat pynsniew ïa ki nongïathuhlypa jong nga, wat ktah ïa kiba sleh ki jong nga. Ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew jong ka jingïathuhlypa. Une u kpa tymmen jong ka jaitbynriew, ka ri ka jong u ka dei na ka ri Mesopotamia, ka nongbah Ur, kaba don sha shiliang jong ka wah Euphrates. Genesis lynnong ba 11 dkhot ba 28, Kam Apostol lynnong ba 7 dkhot ba 2. Ka ïing kpa jong u Abraham ka dei sha shiliang jong ka wah. Joshua lynnong ba 24 ka dkhot kaba 2 ba 3. Bad u Abraham u la ïohsngew ka jingkhot jong U Blei ban mih noh na ka ïing u kpa jong u, na ki kur, na ka ri ka jong u, sha ka jingkhot kaba don ha kai ka jingthmu. Ka kitab Kam Apostol lynnong ba 7 ka dkhot kaba 24. Genesis lynnong ba 11 dkhot 27 haduh 32. Bad haba U Blei u khot ïa u Abraham, u khot ryngkat bad ka jingthmu, u khot ryngkat bad ka jingkular. Ki don hynñiew tylli ki jingkular kiba U Blei u kular sha u Abraham. Genesis lynnong kaba 12, ka dkhot 1 haduh 4. Bad u Abraham haba u la ïohsngew kane ka jingkhot, u la pynkohnguh ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei. La um da tip shano ba un leit, shano kata ka ri kaba un leit. Hynrei u la pynkohnguh ïa ka jingkhot jong U Blei. Kawei pa kawei ka sienjam jong ka jingïaid lynti ka jong u Abraham, ka dei ka jingïaid lynti jong ka jingngeit. Naba um tip shano ba un leit, hynrei u la ïohsngew ka jingkhot jong U Blei. Kawei Ba kawei ka sienjam kajuh, ka sienjam jong ka jingngeit ban poi sha kata ka jingkular ka jong U Blei. Ka dei ïa nga bad ïa phi ruh, haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, la ngim tip lut ïa ka jait lynti ka jong nga bad jong phi. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei sha ka jingkylla kaba mut, ngi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei ban ngeit ïa U Trai Jisu, ngi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei ban long ki synran ki nongbud ka jong U Trai Jisu. Shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit. Wat la phim tip lut ïa kaba kut ka jong phi, shano phin poi. Shim ïa ka sienjam jong ka jingngeit kawei pa kawei ka sienjam. Ai ba kane ka sienjam jong ka jingngeit da kaba shaniah ha U Trai. Haleluia. Ka shithi ki Hebru 11 lynnong dkhot ba 8. Ka ong u Abraham um da tip shano ban leit, hynrei u la pynkohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ngi la ïohi kane ka phang ba nyngkong shaphang u Abraham u kpa jong ka jaitbynriew Israel. Ka ri na kaba u wan, ka ïing kpa jong u, ka jingkhot ïa u, ka jingkular ïa u Abraham bad ka jingpynkohnguh u Abraham. Ka bynta kaba ar, ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew kaba don ïa ka thong ha ka jait lynti ka jong ka. Bad U Blei u ong ïa ka jaitbynriew Israel ba ka dei, ka long kum ka jingkynshew, ba ka long kum ka hima lyngdoh, ka kingdom of priests. Exodus lynnong ba 19, ka dkhot kaba 5 bad kaba 7. Ka ïoh ïa kata ka kabu ban long ka jingkynshew ka jong U Blei. Ka don pat ka jingkitkhlieh ban long ka jaitbynriew lyngdoh, ban pyndep ïa ka jingshakri lyngdoh ha khmat U Blei. Bad ban ïeng ha khmat jong U Blei na ka bynta kiwei pat ki jaitbynriew. U Blei u la pynkyrpang khnang ïa ka jaitbynriew ba kan ïeng ha khmat jong U Blei bad ba kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Khnang ba ka lah ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. U Blei u la ai ka khyndew, ka ri ba kin im. Ngi pule ïa ka kitab Genesis 12 lynnong dkhot 7 haduh 9. Genesis 13, 14 haduh 18, Genesis 15, 18 haduh 21. Exodus 3 lynnong, 7 haduh 8, Joshua lynnong ba nyngkong 3 haduh bad 4. Ka khyndew bad ka ri ba kin im. Nangta u la ai ki hukum bad ki lyngdoh ban ïalam. Exodus 19 lynnong haduh 24. U la ai ki nongbishar bad ki syiem ban synshar. Kitab Nongbishar haduh ki kitab Chronicle phin shem ïa ka jingïathuh shaphang ka jait lynti jong ka jaitbynriew hapoh kine ki nongbishar bad ki syiem. U Blei u la ai ruh ïa ki nongïathuhlypa ban kren, ban sneng, ban pynbeit ïa kane ka jaitbynriew. Khnang ba kan ym lait noh na ka sohpdung jong ka jingthmu bad ka jingkhot jong U Blei. 2 Chronicle lynnong ba 36 dkhot 15 bad 16. Bad U Blei u thmu ban pyndonkam ïa kane ka jaitbynriew ïa ka ban ai ïa U Jisu Khrist, ban wallam ïa U Trai Jisu, U Messiah, U Nongsiewspah, lyngba kane ka jaitbynriew ba kan long ka jingkyrkhu ba sha ka pyrthei. Ka bynta kaba lai, namar ka jingbym kohnguh, namar ka jingbym pyndep jong ka jaitbynriew ka jingthmu ka jong U Blei, ka la shah pynwir kylleng ki jaka jong ka pyrthei na ka por sha ka por. Kaba ha ka ktien Hebru ki ong ka diaspora. Diaspora ka kren ka jingshah pynwir jong ka jaitbynriew na kawei ka por, na ka por sha ka por, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka ri sha kawei ka ri. Bad nangta ka don ruh ka jingwan phai ïing biang, kaba la ong ka ktien Hebru ka aliyah, kaba ki la wan phai biang sha la ka jong ka ri hadien ba ki kylla kaba mut. Ki sngewthuh ïa ka jingbakla shaba na la ka jong ka ri, ki kylla ba mut. Ngi shem ïa kane na ka por sha ka por. Ïa ka jingshah pynsakma pynwir la ïathuhlypa da u Moses, Deuteronomy 28 lynnong, 62 haduh 67 ka dkhot, Ezekiel 22 dkhot 14, 15. Ba la ïathuhlypa da U Trai Jisu Khrist, Lukas 21 lynnong dkhot 24. Ïa ka jingwan phai biang jong ka jaitbynriew Israel sha la ka jong ka ri, ka aliyah. La ïathuhlypa kitab Deuteronomy 30 lynnong 3 haduh 4. Isaïah 11 lynnong, 11 ka dkhot ba 12. Isaïah 43, 1 haduh 7. Ezekiel 11 dkhot ba 17. Ezekiel 36, 8 haduh 10. Bad kumjuh dkhot 24, Jeremiah 3:14. Jeremiah 16 lynnong, 14 haduh 16 ka dkhot. Jeremiah 23 lynnong, 7 haduh 8. Amos 9 lynnong, 11 haduh 15. Kine ki dkhot kiba don jingïasnoh bad ka jingwan phai ïing biang, ka aliyah. Ki daw jong ka jingphai dien jong ka jaitbynriew Israel, ki daw jong ka jingshah pynsakma bad ka jingwan phai ïing biang. Wei ka dei ka jingphai dien, kaba ar ka dei ka jingkylla kaba mut sha kata ka jaka. Bad kaba lai ka dei ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Trai. Ki shah pynwir pynsakma namar ka jingphai dien. Ki la wan phai biang sha la ka jong ka ri namar ka jingkylla kaba mut jong ki shabar na la ka jong ka ri. Bad sa kawei ka don ka jingpyndep ruh ïa ka ktien ka jong U Trai. Kane ka jaitbynriew Israel mynta ka ïeng ka jaitbynriew kaba im biang, kaba la khie im biang. Ha la ka jong ka ri la ïathuhlypa ha u Esekiel 36 lynnong bad 37 ïa ka jingwan phai biang jong ka jaitbynriew Israel sha la ka jong ka ri. Ban ïeng biang ha la ka jong ka ri ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Bad hadien ba ki la wan phai biang sha la ka jong ka ri, la ïathuhlypa ha u Isaïah lynnong ba 66, ka dkhot 7 haduh 9, ïa ka jingïoh laitluid, ïa ka jingïoh biang ban pynïeng ïa ka lama jong ka jaitbynriew Israel. Ba ka la ïoh ka jinglut ban ïeng biang kum kawei ka ri hapoh la ka jingsynshar. Ba ka la ïoh ban pynbna la ka jong ka ri tang ha ka shi sngi. Kane ka ri Israel ka la ïoh biang ïa la ka jong ka jinglaitluid ha ka 14 tarik jong u bnai May, ka snem ka 948. Kane ka ri ka la ïoh ïa ka jinglaitluid tang ha ka shi sngi, ka ong ka ktien ka jong U Trai. Nangta shuh shuh kane ka jaitbynriew ka la ïeng biang ban synshar hi da lade lade. Bad katkum ka jingïathuhlypa jong ka Baibl, na ka por sha ka por la ju tip ïa ka dei ka nongbah, ka dei ka nongbah kaba ïaleh thma. Namar u Soitan u shun ïa ka dei ka jaitbynriew. Ba ki don ki thma kiba dang sah, kiba ap ha khmat. Kawei na ki thma kaba la ïathuhlypa da u Esekiel ha ka lynnong ba 38, 39. Kane ka thma ïa kaba la ngeit ban ïalam da kawei ka ri kaba shatei jong ka ri Israel. Bad ba thew ba peit na ka map jong ka pyrthei kaba shatei jong ka ri Israel, shatei eh jong ka ri Israel, ka dei ka ri Russia. Nangta ryngkat bad ka Persia, kaba dei ka Iran mynta, ka ïing u Togarma, ka Turkey, lem bad kiwei pat ki ri bad ki jaitbynriew kiban ïasnoh kti lang ban wan hiar thma ïa kane ka ri. Nangta ka don sa kawei ka thma ha kaba kut eh jong ki sngi kiba khatduh, ka dei ka thma Armageddon. Sa pule kitab Sekharia lynnong ba 12 haduh lynnong ba 14, Joel lynnong ba 3, Jingpynpaw 16 lynnong 12 haduh 16, bad Jingpynpaw 14 lynnong 14 haduh 20. Ka thma Armageddon. Ngi la ïohi ha ka Baibl ïa ka jingïathuhlypa ïa kane ka mynsiem pyrshah Jiw, pyrshah ïa ka jaitbynriew Israel, kaba la thoh ha ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 12. Ka briew bad u ïakjakor. Une u ïakjakor ka kren ïa u Soitan. Kane ka briew ka kren ïa ka jaitbynriew Israel, kaba ka don kane ka mynsiem ba la influence da u Soitan naduh ki spah snem kiba mynshuwa ban ïakhun ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jaitbynriew. Haduh mynta mynne ka don kane ka bih kaba la bsuh ha ki jaitbynriew jong ka Blei, ki syiem, ki nongsynshar, ki seng khrabor ka pyrthei ban ïeng pyrshah ïa kane ka jaitbynriew Israel. Ngi ïohi ba ka Jerusalem ka dei ka pdeng eh jong ka jingïathuhlypa. Ka Jerusalem ka dei ka pdeng eh jong ka jingïathuhlypa. Esekiel lynnong ba 5, kaba 5, U Blei u ong kane ka dei ka Jerusalem, nga la buh ïa ka hapdeng ka pyrthei, ki ri sawdong ki don ïa ka. Salm 48, 1 haduh 14. Sekharia 12 lynnong 2 bad 3 ka dkhot, U Blei u ong ngan pynlong ïa ka Jerusalem ka khuri pynshad langwit ïa ki jaitbynriew ka pyrthei baroh sawdong. Nangta ngi shem shuh shuh ka don ka jingknieh bor, kata ka power struggle, ka don ka jingknieh bor. Ba kane ka jingknieh bor kaba la shong pdeng ha ka jaitbynriew Israel, kaba U Blei lyngba ka jaitbynriew u ju synshar, u Soitan u shun, te ka daw ka don katai ka nongbah Jerusalem, ka ri Israel ka dei ka pdeng eh jong ka jingkynad ka jingïaleh. Namar ka don ka jingknieh bor, ka jingkwah jong u Soitan ban ïoh ban synshar na kata ka nongbah ïa ka pyrthei. Ba kane ka jingkñia bor ka don ka jingsnoh ruh bad ka hima ka jong U Blei. Kane ka power struggle ngin ym kren jngai hangne. Ba la ïathuhlypa hapdeng kane ka jingkñia bor ka jingpyrshang u Soitan ban ïoh ban synshar ïa ka pyrthei, kaba mynta ha ka pyrthei ka don ka jingpynkhreh ïa kane ka rynsan synshar jong u Soitan ha ka pyrthei. U ban sa kam blei ïalade, ynda u la ïoh ban rung ha u nongsynshar lahduh ha ka pyrthei, kaba don jingsnoh bad ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 13. Bad ngi shem sa kawei ka phang ka jingwan ka jong u Messaïah, u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Un sa wan ban sa pynjot pynkhlem ïa ki hima baroh ha ka pyrthei. Ba une u Trai Jisu Khrist un sa wan kum u Syiem ki syiem. La ïathuhlypa kitab Sekhariah 12 lynnong, 10 haduh 13. Sekhariah 14:3 haduh 5, Isaïah 63:1 haduh 6, Jingpynpaw 19:11 haduh 21. Ka jingwan u Messaïah kum u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Ba ngi poi sa kawei pat ka phang haduh kata ka por kan sa wan ka hima ka jong U Blei. Ka hima ka jong U Blei, ka jingsynshar ka jong U Blei lyngba jong u Messaïah ha kata ka pyrthei. Haleluia. Kam Apostol 1:6, Daniel 2 lynnong dkhot 34, 35, 44, 45. Daniel lynnong 7 dkhot 18 bad 22. Sekhariah 14 lynnong dkhot kaba 9. U Jisu Khrist un sa wan na Jerusalem, un sa synshar ha ka pyrthei kata ka millennium, ka jingsynshar ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga la wanrah ter ter ïa kane ka jingpynroi dak na ka Baibl halor ka jingïadei bad kane ka jingïathuhlypa, kaba jia jong ka jingïathuhlypa kaba dei ka jaitbynriew Israel. Ka jingtreikam ka jong U Blei ha ka pyrthei ka shong pdeng ha ka nongbah Jerusalem, ha ka ri Israel, ha ka jaitbynriew Israel. Ka jingtreikam ka jong U Blei ha ka pyrthei ka shong pdeng hangtai ka nongbah Jerusalem ka ri Israel. Na kata ka daw kane ka nongbah Jerusalem ka ri Israel ka long kum kaba jia jong ka jingïathuhlypa. Peit ïa ka jingjia ka jinglong jingman jong ka pyrthei mynta. Nga la wanrah ïa kane sha phi ki riewpule Baibl kum ka jingpynroi dak ïa kane ka jingthmu ka jong U Blei ha ka pyrthei lyngba ka jaitbynriew Israel. Ma nga bad ma phi kum ki khun ka jong U Blei, ki nongshong shnong ha ka hima ka jong U Blei, ka jingkitkhlieh ka jong nga bad phi halor ba ngi peit, haba ngi peit ïa kane ka jinglong jingman ha ka nongbah Jerusalem, ha ka ri Israel, ka kamram ka jingkitkhlieh ka jong nga bad phi ka long ba ngin duwai na ka bynta ka jingwan ka hima ka jong U Blei. Kam long kaba bakla ban duwai kata ka jingduwai. Katkum ka jinghikai U Jisu ka jingduwai U Trai, Mathaios 6 lynnong ka dkhot ba 10. Wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kaba ha bneng. Ka long kaba donkam ba ngin pynjur ka jingduwai sha U Blei ban ong, Trai, wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kaba ha bneng. Ngi duwai ba ka hima ka jong U Blei, ka hima kaba kynja mynsiem. Shisien ba la kylli ïa U Jisu ïa ka jingwan ka hima jong U Blei, u ong ka hima U Blei kam wan da kaba khmih thuh, kin ym ong hangne lane hangtai. Naba ka hima U Blei ka long hapoh jong phi. U Jisu Khrist u kren ïa kata ka hima kaba kynja mynsiem kaba long hapoh jong nga bad jong phi. Katto katne ngut na ki synran ki la kylli na U Trai Jisu ha ka Kam Apostol lynnong ba 26, hato ha kane ka por men pynïoh pat ïa ka hima ha ka Israel? Ki synran ki khmih lynti ïa ka political kingdom, ka saiñ hima sima ba kynja pyrthei, ba U Trai Jisu un pynurlong noh ïa kata ka jingsynshar jong u kum u Messaïah ban pynjot ïa ki nongshun. U Jisu u ong, kam long kaba dei phi ban tip ïa ki aïom bad ki por kaba U Kpa u la buh ha ka aïom jong u. Hynrei phi phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Phi long ki nongphla ïa nga Jerusalem, Judia, Samaria bad shaduh ba kut ka pyrthei. Ka kamram jong phi, ong U Trai, ko ki synran ki nongbud jong nga, ka long ban ïeng na ka bynta ka hima ka jong U Blei, ka hima ba kynja mynsiem, ban pynïar ïa u pud u sam jong ka hima kaba kynja mynsiem ka jong U Blei. Na kata ka daw ma nga phi ngi don ka jingkitkhlieh ha ka pyrthei ban im na ka bynta ka hima U Blei, ka hima kaba kynja mynsiem. Ngim don bynta ei ei bad ka political kingdom, bad ka saiñ hima sima kaba kynja pyrthei. Mynta lei ha ka pyrthei ka don ka jingpynkhreh rynsan ïa ka jingdon tang kawei ka sorkar ka pyrthei, tang kawei ka rukom pynïaid pisa. Tang kawei ka niam, ha kaba ngi ngim don bynta bad kane ka rukom treikam kaba don bynta ha pyrthei. Ngi don hangne na ka bynta ka hima kaba kynja mynsiem. Haleluia. U Jisu Khrist u dei u Syiem ki syiem, Trai ki trai. Kiba la pdiang ïa u Trai Jisu ka don ka jingsynshar ka jong u Jisu ka dohnud jong phi bad jong nga. Ai jaka ïa u Trai Jisu Khrist hapoh ka dohnud jong phi bad jong nga. Duwai ba ka hima jong U Blei kan wan. U Jisu la don dohnud jong phi, wan ka hima jong me, long ka mon jong me. Shuh shuh lyngba ka jingduwai ngi pynurlong ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka shnong, ha ka ri, ka jaitbynriew, ka nongbah, ha ka pyrthei. Lyngba ka jingduwai, ha bneng ka treikam ka mon jong U Blei, ha bneng ka don ka jingsynshar ka jong U Blei, bad ngi lyngba ka jingduwai ong Trai, wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha kane ka khyndew kumba ka long ha bneng. Ngi kwah ban ïohi ka mon ka jong me la pyndep noh ko Trai. Ngi kwah ban ïohi ba ka hima jong me ko Trai kan synshar, ka hima ba kynja mynsiem. Phi don, ngi don ïa ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong ha ka hima ka jong U Blei. Haleluia. Ym tang ba ngin duwai. Ka gospel jong u Mathaios 11 lynnong, dkhot 11 bad 12. Ym tang ba ngin duwai, kaba ar ngi don ka jingkitkhlieh ban ïakhun na ka bynta ka hima ka jong U Blei. U Jisu Khrist u ong na kiba la kha na ka kynthei, ym don uba kham khraw ban ïa u Ïoannis Nongpynbaptis. Hynrei u ong u Jisu shuh shuh, hynrei uba rit tam ha ka hima ka jong U Blei u long kham khraw ban ïa u Ïoannis. Naduh ki sngi jong u Ïoannis haduh mynta la ïaknieh ïa ka hima ka jong U Blei. Bad ïa kita kiba ïaknieh ki la shim ïa ka da ka bor. And the violence take it by force. Bad kito kiba don ka mynsiem ïaleh ki la shim ïa ka hima da ka bor. Ngi donkam ban ïakhun ban ïaleh na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Ym dei ka jingïaleh ïa ka doh bad ka snam, hynrei ka jingïakhun ïa ka jingsynshar jong ka jingdum, ïa ka bor jong ka jingdum. Da ka jingduwai, da ka jingïaleh thma ba kynja mynsiem. Long khlaiñ ha U Trai, ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. Ka thma jong ngi kam dei ka doh ka snam, kam dei ki nongsynshar. Kam dei ki khraw pyrkhat, ki proh jabieng, kam dei ïa kino kino ki briew. Ka thma jong ngi kam dei ka doh ka snam, ka dei ki mynsiem bymman. Ban ïakhun ïa ki bor jong ka jingdum. Ngi hap ban ïakhun ïa ka pyrthei na ka bynta ban pynïar ïa u pud u sam jong ka hima jong U Blei. Haleluia, long khlaiñ long shlur ha ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. Kaba lai, ngi don ka jingkitkhlieh, ym tang ban duwai, ym tang ban ïakhun na ka hima U Blei. Ngi don ka jingkitkhlieh ban ïalap ïa ka gospel jong ka hima ka jong U Blei. Ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim, ïa ka gospel jong ka jingpynkhiah, ïa ka gospel jong ka jingpyllait. U Jisu Khrist u ong ïalap ïa ka gospel sha ka pyrthei baroh, ba long ka jingphla sha ki jaitbynriew baroh. La ïalap kita kiba ngeit bad ïoh pynbaptis yn pynim. Ka gospel ka dei ka khubor bha kaba ïathuh shaphang ka jingïap, jingtep, jingmihpat U Trai Jisu Khrist. Ïalap ïa ka gospel jong ka hima. Ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim. Haleluia. Ïa kane ka gospel jong ka hima ïalap sha ka pyrthei baroh. Ban long ka jingphla sha ki jaitbynriew baroh. Hadien kata kan jia kaba kut. Ka hima ka jong U Blei, ka hima kaba kynja mynsiem. Ka gospel ka don ka bor ban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit. Ka don ka bor ban pyllait, ka don ka bor ban pynkhiah. Ka gospel ka dang dei hi ka bor ka jong U Blei haduh mynta mynne. Haleluia. Haleluia. Trai kyrkhu. Katba ngi nang peit ïa kane kaba jia jong ka jingïathuhlypa ka jong U Trai. Kaba jia jong ka jingïathuhlypa ka jong U Blei kaba long ka jaitbynriew Israel, ka jingjia kiba nang jia ha katai pdeng pyrthei. Ngi don ka jingkitkhlieh ban duwai ka jingwan ka hima ka jong U Trai, ban pynïar ïa u pud u sam jong ka hima ka jong U Blei. Ngi don ka jingkitkhlieh ban ïakhun, ban ïaleh na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Ngi don ka jingkitkhlieh ban ïalap ïa ka gospel, ka khubor babha sha ka pyrthei, sha ki jaitbynriew baroh. Haleluia. Haleluia. Bad shuh shuh ngi don ka jingkitkhlieh ban pan na U Blei ïa ki jaitbynriew. Ka Jingrwai Salm lynnong ba 2, ka dkhot ba 8. Pule ka Jingrwai Salm lynnong ba 2, kaba nyngkong ter ter, ki ïathuh, to balei ki jaitbynriew, ki syiem, ki nongsynshar ki ïasylla, ki ïeng lang pyrshah ïa U Trai, pyrshah ïa uba la sleh. Ka don ka jingïatreilang ha ka pyrthei ban ïakhun pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei. Ki syiem, ki nongsynshar, ki sorkar, ki ïasylla lang pyrshah ïa U Blei bad ka jingthmu jong U Blei. U Blei uba shong ha ka khet un rkhie, u pynïaid ïa ka jingjia ha ka pyrthei. U la thung ïa u Messiah. U don ha ka kti kamon jong U Blei bad U Blei u ong ïa u Messiah, pan na nga, ngan ai ïa ki jaitbynriew. Bad u Messiah, u Khrist, u don ha ka balang, ka met treikam ha pyrthei. Bad ka balang da kaba ïatreilang bad u Messiah bad u Khrist, u khlieh jong ka balang, to ngin pan ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Pan ïa ki jaitbynriew ban long ka jingïoh kynti ka jong U Trai bad kiba kut jong ka pyrthei, ka bynta ka jong U Trai. Kpa, na nga ngan ai ki jaitbynriew. Ki jaitbynriew kiba don pdeng ka jingkulmar. Ki jaitbynriew kiba don pdeng ka jingeh, ka jingjynjar. Ki jaitbynriew mynta ka pyrthei ki don pdeng ka jingeh, ka jingjynjar. Ki donkam ïa ka gospel, ki donkam ïa ka jingpynim. Ki donkam ïa ka jingpyllait. Hooid, U Trai Jisu u ong ïa kane, khlieh ïalap ïa ka gospel sha ki jaitbynriew baroh. Ba ngi donkam ban pan, U Blei ban pynjur ka jingduwai ban pan ïa kine ki jaitbynriew baroh. Ba kin long ka jingïoh kynti ka jong U Trai. Ba kin ïoh ïa ka jingpynim, ba kin ïohsngew ïa ka gospel. Bad ïa kiba kut ka pyrthei ka long ka bynta ka jong U Trai, ka jong Messiah. Haleluia. Ngi don ka jingkitkhlieh ban pan U Blei, ban duwai na ka jingwan hima U Blei, ngi don ka jingkitkhlieh ban ïakhun ïaleh na ka hima U Blei, ngi don ka jingkitkhlieh ban ïalap ïa ka gospel. Ngi don ka jingkitkhlieh ban pan U Blei ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh kiba ïeng pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei. Ngi don jingkitkhlieh shuh shuh kum ki bangeit, kum ka balang, ban pynbna ïa ka burom ka jong U Trai hapdeng ki jaitbynriew. U Blei u ong, pynbna ïa ka burom ka jong nga hapdeng ki jaitbynriew. Haleluia. Isaïah ka lynnong kaba 66, ka dkhot 18, 19. Isaïah lynnong 66, ka dkhot kaba 18 bad 19, ka ong kumne: Namar nga tip ïa ki kam jong ki. U Blei u ong, nga tip ïa ki kam jong ki jaitbynriew bad ïa ki jingmut jong ki jaitbynriew. Ka por ka wan ba ngan ïalum ïa ki jaitbynriew bad ïa ki thylliej baroh. Te kin ïa wan ba kin ïohi ïa ka burom ka jong nga. Bad ngan buh ka dak hapdeng jong ki. Te kat kiba ïoh lait na ki ngan phah sha ki jaitbynriew, sha Tarshish, sha Pul, sha Lud, kiba wiat ïa ka ryntieh, sha Tubal, sha Juban, sha ki dewlynnong kiba sha jngai, ki bym shym la ïohsngew ka nam jong nga, lymne kim shym la ïohi ïa ka burom jong nga. Te kin sa pynbna ïa ka burom jong nga hapdeng ki jaitbynriew. U Blei u ong, pynbna ïa ka burom ka jong nga hapdeng ki jaitbynriew. Ka jingkhot jong U Blei ïa ngi ka long ba ngin pynbna ïa ka burom ka jong U Trai hapdeng ki jaitbynriew. Ka Salm kaba 96, dkhot ba 3: To ïathuh khana ïa ka burom jong u hapdeng ki jaitbynriew, ïa ki kam ba phylla jong u hapdeng ki jaitbynriew baroh. Naba U Trai u long uba khraw bad uba dei ïaroh eh. U long uba dei ban sheptieng ïa u halor ki blei baroh. Naba baroh ki blei jong ki jaitbynriew ki long ki blei thala. Hynrei U Trai u la thaw ïa ka bneng. Ka burom bad ka jinglong syiem ki ha khmat jong u. Ka bor bad ka jingitynnad ki ha ka jaka kyntang jong u. Na kata pynbna ïa ka burom jong U Trai hapdeng kine ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ba kin ïohi ïa ka burom jong U Trai. Kumba ki um ki tap ïa ka duriaw, kumta yn pyndap ïa ka pyrthei da ka jingtip ïa ka burom ka jong U Trai. U Jisu Khrist u long ka burom ka jong U Trai hapdeng ki jaitbynriew. U Khrist ha phi ka jingkyrmen ïa ka burom. Haleluia. Ym tang ba ngin pynbna ïa ka burom U Trai hapdeng ki jaitbynriew. Shuh shuh kato kitab Isaïah 66, dkhot 20, ka khot ïa ngi ba ngin wallam ïa ki jaitbynriew. Isaïah 66, ka dkhot kaba 20, ba ngin wallam ïa ki jaitbynriew. Kin sa wallam ruh na ki jaitbynriew baroh ïa ki para jong phi kum ka jingainguh ha U Trai. Halor ki kulai, ki kali ïapom, ki duli, halor ki khashor, halor ki mrad ba stet. Sha u lum bakhuid jong nga ka Jerusalem, ong U Trai. Kumba ki khun Israel ki la ju wallam ïa ka jingainguh ha ka pliang bakhuid sha ka ïing U Trai. Te na ki ruh ngan shim ban long ki lyngdoh bad ki Lebi, ong U Trai. Une U Blei u kwah ban ïalum ïa ki jaitbynriew baroh, kwah ban wallam ïa ki jaitbynriew. Isaïah 56, dkhot ba 6. Ki nongwei ruh, kaba mut ki bym dei ki Jiw, kiwei pat ki jaitbynriew, kiba pynïasoh ïalade ha U Trai, ban shakri ïa u, ban ïeit ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ban wallam, ban long ki shakri jong uno uno uba sumar ki Sabbaton bad myrkheiñ, uba bat ïa ka jutang jong nga, ïa ki keiñ ngan wallam sha u lum bakyntang jong nga. Ngan pynkmen ïa ki ka ïing jingduwai jong nga. Ïa ka jingainguh thang jong ki, ka jingkñia jong ki yn pdiang hun ha ka duwan jong nga. Namar ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai ïa ki jaitbynriew baroh. U Trai u thmu ba ka ïing ka jong U Trai yn khot ka ïing jingduwai ïa ki jaitbynriew baroh. Ki dang don shibun ki jaitbynriew ka pyrthei kiba dei ban ïohsngew ïa ka gospel, kaba dei ban wallam sha ka jingpynim, wallam sha ka ïing ka jong U Trai. Ïa ka ïing ka jong nga yn khot ka ïing jingduwai ïa ki jaitbynriew baroh. Nga ruh nga ïeng ban shakri na ka jaka ka Revival Prayer Center kaba la tei hangne, J.R. Lumbetteman. U Trai u kwah ban pynlong na ka jaka ka ïing jingduwai ïa ki jaitbynriew baroh, ba ngin ym khapnap bad ka jingduwai, ba ngin duwai na ka bynta ki jaitbynriew baroh. Kan long ka ïing jingduwai ïa ki jaitbynriew baroh, Trai. Wallam ïa ki jaitbynriew baroh kiba don ha ka jingdum. Kin ïohi ïa ka jingshai ka jong me. Me khot ïa ka balang ïeng bad tyngshaiñ. Namar ka jingshai ka burom jong U Trai ka la paw ha pha. Te ki jaitbynriew ki sim kin sa wan sha ka jingphyrnai ka jingmih jong pha, Trai. A Blei, ki jaitbynriew kin wan, ko Trai. Na kylleng ki jaka kin ïohi ka burom ka jong me. Kin ïohi ka jingpynim ka jong me, ko Trai. Ba ka ïing jong me yn khot ka ïing jingduwai ki jaitbynriew baroh. Trai, nang pynmih shibun ki ïing jingduwai kylleng ki jaka. Ki ïing jingduwai ban duwai ïa ki jaitbynriew. Ïa ki jaitbynriew baroh jaka pyrthei. Yn wallam sha me, ko Trai, ha kine ki sngi kiba khatduh shuwa ka jingwan jong me, Pa. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist, nalor kine kiei kiei baroh. Nalor ban ka jingduwai ban na ka bynta ka jingwan ka hima U Blei, ka jingïakhun na ka bynta ka hima U Blei, ka jingïalap ïa ka gospel, ka jingpan U Trai ïa kito ki jaitbynriew kiba ïasylla pyrshah ïa ka jingthmu Messiah, ka jingpynbna ïa ka burom U Trai bad ïa ki jaitbynriew. Bad ka jingwallam ïa ki jaitbynriew. Ngi don ruh ka jingkitkhlieh ban duwai na ka bynta ka nongbah Jerusalem, na ka bynta ka jaitbynriew Israel, na ka bynta kane ka ri kaba don hatai ha pdeng mihngi jong ka pyrthei, kaba long ka baje jong ka jingïathuhlypa. To ngin peit ïa kane ka baje jong ka jingïathuhlypa. Ka don ka sorkar kaba thymmai ha kane ka ri. Bad ka don ka jingduna nongïalam ha ka pyrthei mynta. Kiba bun ki nongïalam ha ki ri jong ka pyrthei mynta ki nongsynshar. Ki dei ki nongïalam kiba don ïa ka mynsiem kaba ïatreilang bad ka agenda ka jong u Soitan. Ka long kaba donkam ba ngi duwai na ka bynta ki nongsynshar, ki syiem kiba khraw batri. Ka mynsiem ïaleh pyrshah ïa u Khrist. Ka mynsiem bym ïoh hukum. Ka trei jur jubor ha ka pyrthei. Mynta kumne, kane ka baje jong ka jingïathuhlypa, ka jaitbynriew Israel ka don hapdeng jong ka por kaba ma ka bym shngaiñ. Ki nongshun sawdong jong kane ka ri ki sdang ïoh bor mynta. Namar ka jingdon kane ka sorkar kaba thymmai, kaba ha ka jingpeit ki nongpeit pyrman, ka dei ka sorkar kaba shu laiñ bor, ka sorkar kaba ki nongrim treikam jong ka kim da skhem. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Ha ka jingpeit ka jong nga, i kumba ngi don ha tmier jong ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong u Esekiel, lynnong ba 38 bad 39. Ngin ïakren khyndiat hangne. To ngin peit da ki khmat jong ka jingïathuhlypa ïa kane ka baje jong ka jingïathuhlypa. U Blei u ïathuhlypa kumne, kitab jong u Esekiel lynnong kaba 38 bad 39. Ka ktien U Trai ka la wan ha nga, ka da ong, ko khun u briew, to thew la ka khmat sha u Gog uba na ka ri Magog, u syiem ka Rosh, ka Meshek, ka Tubal, bad to ïathuhlypa pyrshah ïa u. To ong ruh kumne, ong U Trai U Blei, ha khmih, nga long pyrshah ïa me ko Gog, u syiem ka Rosh, ka Meshek bad ka Tubal. Kiba bun ki nongpule bniah ka Baibl, khamtam kiba dei bad ka jingïathuhlypa, ki ong ba une u Gog, u syiem ka Rosh, ka Meshek bad ka Tubal, ka kren ïa ka Russia. Te ngan pynphai sawdong ïa me bad ngan buh ki khwai ha ki shngap jong me bad ngan pynmih noh ïa me bad ki shipai, ki kulai, ki nongshong kulai jong me baroh. Na ki kiba phong atiar bha, u paidbah ba khraw keiñ, bad ki tieh bah bad ki tieh rit baroh keiñ, kiba rah waitlam. Ïa ka Persia, ka Persia ka dei ka ri Iran, ka Kush bad ka Put, kine ki dei ki ri kiba don mynta ha shaphang shatei jong ka Afrika. Lem bad ki baroh na ki bad ki stieh, bad la ka jingïada khlieh, ïa u Gomer, kiba don shatei jong ka ri Israel, kiba la ngeit ba kane ki dei ki ri kiba hap hapoh jong ka ri Europe mynta. Bad ïa ka kynhun jong u baroh, ïa ka ïing u Togarma, ka ïing u Togarma kaba mut ïa ka ri Turkey ha kaba kut shatei. Bad ïa ka kynhun jong u baroh, shibun ki kynja bynriew keiñ ryngkat bad me. Haba ngi peit da ki khmat jong ka jingïathuhlypa ha sawdong jong kane ka baje jong ka jingïathuhlypa ka jaitbynriew Israel, ka don ka jingïatreilang, ka don ka jingpynkhreh, ka jingïatreilang hapdeng ka Russia, ka Iran, ka Turkey, katto katne ki ri kiba shatei jong Africa, ba ki ri sawdong jong ka ri ka ri Israel, kiba mynta ki don ki pyrton, shipai thma, ki liengsuiñ, sawdong jong ka ri Israel. Ki don na baroh ki liang. Sa nang pule ïa kane ka Baibl bad sa pule ki khubor kiba jia ha ka pyrthei. Pule ka Baibl bad peit ki jingjia kiba jia sawdong jong ka ri Israel, kane ka baje jong ka jingdurba ka tied stet. To khreh lypa ma me shisha keiñ, to khreh lypa ïa lade. Ma me bad ki paidbah, ki paid jong me baroh kiba leit lum lang. Bad to men long u nongïalam jong ki. Men long u nongïalam jong ki. Ynda la bun sngi yn sa wan ïa me ha ki snem kiba khatduh, kaba mut ki sngi kiba khatduh men wan poi sha ka ri kaba la pynïoh pat na ka waitlam, ïa kaba la ïalum pat na kiba bun ki jaitbynriew halor ki lum bah ki Israel, kiba la ju long kaba kynjah barabor. Hynrei la pynïoh pat na ki kynjah bynriew bad kin shong suk ma ki baroh keiñ. To men leit kiew bad men wan kum ka eriong. Ka rosha ryngkat bad kine kiwei ri ïatreilang. Kyndit kynsan, ngim tip lano kum ka eriong kan sa wan ban beh kyrthep ban hiar thma ïa kane ka ri. To men leit kiew bad men long kum ka eriong, men long kum u lyoh ban tap ïa ka ri. Namar ka don ka kynhun ïatreilang kaba bun hangne. Bad ki kynhun jong me bad ki paidbah, ki kynjah bynriew ryngkat bad me. Mutdur ki ri, sa peit ka map ka jingheh jong ki ri, ka Russia, ka Iran, ka Turkey, kiwei ki ri kiba na Africa shatei, jong ka Africa, bad sa ki ri kiba heh kin wan ban hiar thma ïa ka ri ka ri Israel. Kaba dang heh ka Meghalaya 2100 square kilometer, ka dang heh ka jylla Meghalaya. Kin wan ban tap ïa ka ri. Ma me bad ki kynhun jong me bad kiba bun ki kynjah bynriew ryngkat bad me. Haba kane ka jinghiar thma kan sa jia, ka dkhot 13, 14, ka Sheba bad ka Dedan, kine ki dei ki Gulf countries. Bad ki nongkhaïi ka Tarshish, ki nongkhaïi Tarshish kiba kren, katto katne ki dei ki European countries, ki ri Europe, ki nongkhaïi Tarshish, kaba kynthup ruh ki ri America, kiba don bynta ban ïakhaïi umphniang hangne. Ka Sheba bad ka Dedan bad ki nongkhaïi ka Tarshish, lem bad ki sing samla jong ki baroh kiba don bynta ha kane ka jingïa, ka sher khaïi umphniang. Kin ong, me wan ban kurup jingkurup, me la lum ïa u paidbah jong me ka ban lute jinglute, ban knieh noh ïa ka rupa ka ksiar, ban rong noh ïa ka jingri bad ki mar, bad ban lute ïa ka jinglute kaba khraw. Ka jingthmu jong ka thma ka long ban lute jinglute. Namar ka ri Israel mynta ka dei kawei na ki ri khraw bor, ka dei ka ri kaba kiew ha ka ïoh ka kot, ka ri kaba kiew ha ka ïoh ka kot. Katba ki ri sawdong hangne ki don hapdeng ka hiran, ka jingkhyllem ka ïoh ka kot. Namar kata ko khun u briew, to ïathuhlypa bad to ong ha u Gog, kumne u ong U Trai, ha kata ka sngi haba ki briew jong nga ki Israel ki shong suk, men ym tip ïa kata. Te men wan na ka jaka jong me, na ki sha kiba kut shatei, ma me bad kiba bun ki kynjah bynriew ryngkat bad me. Ma ki baroh ki da shong ïa ki kulai u paidbah byllien bad ki shipai ba don bor, bad men wan kiew ban ïaleh ïa ki briew jong nga ki Israel kum u lyoh ka ban tap ïa ka ri. Bad kan jia ha ki sngi kiba khatduh ba ngan wanlam ïa me ban ïaleh ïa ka ri jong nga. Ha ki sngi ba khatduh ngan wanlam ïa me, khnang ba ki jaitbynriew kin ithuh ïa me, haba yn pynkyntang ïa nga ha me ko Gog ha khmat jong ki. Kan don ka jingwan hiar thma. Ngim tip lano ka dei ka jinghiar thma. Ka kyrteng jong ka dei ka khubor, ka long ka baje jong ka jingïathuhlypa. Da ki khmat jong ka jingïathuhlypa, to ngin peit ïa kane ka baje jong ka jingïathuhlypa. Da kaba pule ïa ka Baibl bad peit ïa ki jingjia kiba jia mynta. Ngi don ha tmier jong ka jingpyndep ïa kane ka jingïathuhlypa jong ka Baibl. Balei kine ki ri ka Sheba bad ka Dedan bad ki nongkhaïi ka Tarshish bad ki sing samla jong ki baroh, katto katne ki ri kiba don bynta ha kane ka khaïi umphniang. Ka Sheba bad ka Dedan ki dei ki Gulf countries, Saudi Arabia, kito ki ri Bahrain, United Arab Emirates bad kiwei ki ri hangto. Kine ki ri katto katne ki ri ha u snem ba la leit noh ki la ïa sign ïa kane ka Abraham Accord, kaba ki lah ban ïa treikam lang ha khaïi ki pateng. Ki don ka soskular kine ki ri Gulf countries. Nangta ki don ki ri kiba don ka jingïateh jingsuk bad ka Israel. Kine haba kan wan kane ka thma, kin complain ïa kane ka thma. Namar la ïohi tyngkreiñ ka daw jong kane ka thma ka long ban wan luti ïa ka spah kaba don ha ka ri Israel. Na ka bynta mynta ngin pynkut katne. Ngin sa ïakren bniah ïa kane ka bynta thik tang na u Esekiel 38:39. Kaei kaba pynlong ïa nga ban kren ïa kane ka khubor? Nga ong biang da ki khmat jong ka jingïathuhlypa. To ngin peit ïa kane ka baje jong ka jingïathuhlypa. Ka nongbah Jerusalem, ka ri Israel. Pule ka Baibl ha ka jingshai jong U Mynsiem Bakhuid, kaba long ka sharak jong ka jingïathuhlypa U Mynsiem Bakhuid pynshai. Bad peit ïa ka jingjia kaba jia ha ri Israel bad sawdong, kaban ktah ruh ïa ka pyrthei baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Na ka daw kaba pynkut, duwai na ka bynta ka nongbah Jerusalem, duwai na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Ba kane ka jaitbynriew Israel kan phai sha U Trai. Ba U Blei un pynneh la ka jong ka plan ka jong u. Bad hapdeng jong kaba kum kane ka por duwai na ka bynta ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ha kylleng ka jaka jong ka revival. Ka jingtheh na U Mynsiem Bakhuid. Ka jingtrei kaba radbah ka jong U Trai shuwa ka jingwan jong U Jisu Khrist. Haleluia. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ïa ka ktien jong me, ka khubor kaba nga kren. A Blei, bad sha ki briew jong me, ka ri ka jong ngi, sha ki shakri jong me, ki pastor, ki nongsharai, ki nongïalap, ki nongtrei ha ka kam ka jong me. Bad Trai, ba kordor ngi don ha kane ka por ko Trai. A Blei, da ki khmat jong ka jingïathuhlypa, bad ha ka jingshai jong ka sharak jong ka jingïathuhlypa kaba long ka ktien jong me. Bad ngi peit sha ka baje jong ka jingïathuhlypa kaba long ka nongbah Jerusalem, ka ri Israel. Kaba mynta ngi donkam ban peit ko Trai, la nang pyndep ïa ka jingïathuhlypa ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew Israel. Ki la wan biang sha la ka jong ka ri, ki la im, ki la ïeng hangtai. Bad ka don ka jingpynkhreh thma pyrshah ïa kane ka ri, kumba la ïathuh lypa u Esekiel ha ka sngi kaba khatduh ko Trai. Kine ki ri kiba ïatreilang mynta, ki don ki pyrton shipai, ki don, A Blei, ki bor shipai jong ki ko Trai. Ki liengsuiñ ïaleh thma sawdong. Ha kano ma ka por ko Trai kan jia kane ka thma, ngim tip lano ha kane ka por ko Trai. A Blei jong nga, da Trai ïarap ïa ngi ko Trai, ngi don kum ki briew jong me. Nga duwai ko Trai, Blei jong ka ri Israel, ngi ïakut lang bad duwai ka nongbah Jerusalem. Pynim ïa ki Jiw, pynim ïa ka jaitbynriew Israel. Kine ki Jiw kiba la ngeit ha me, ki Messianic Jew. Pyndonkam bor bad radbah kin ïeng ki atiar ki jong me ko Trai. A Blei, ki long ka jingmyntoi kine ki palat 20,000 ki. A Blei, ki Messianic Jew, pyndonkam bor bad ka don ka revival pdeng jong ki, ba kin jop kiba bun ki Jiw sha U Trai. Ba kine ki Jiw kiba dang don ko Trai sha ka diaspora, A Blei jong nga, kat kaba jingïalap kan don ka aliyah, kin wan phai biang sha la ka jong ka ri ko Trai. Yn lum sha ka ri ban pyndep ka prophecy jong ka Bible. Bad Trai, haba yn pyndep na ka jingïathuhlypa jong ka ktien jong me, kaba don ka jingsnoh bad ka jingïathuhlypa jong ka Bible ko Trai. Ïarap ko Trai ba ngi ngin ym ïalehkai bad kane ka por kaba ngi don ko Trai. A Blei jong ngi, ngin trei dep ïa ka kam ka jong me. Ngin shakri ko Trai, ngin pyndep ïa ka jingkhot jong me. Mynsiem Bakhuid, theh, Mynsiem Bakhuid, theh radbah ïa ka bor jong me ko Mynsiem Bakhuid. Ha ki balang Khristan, ki briew jong me, pynkup bor, pynkup atiar. Ngin rung sha ka jingtreikam ka jong Mynsiem Bakhuid, sha ka aïom treikam ka jong Mynsiem Bakhuid. Ngin pyndep ïa ka jingkhot jong me na ka sngi kaba khatduh, Pa. Nga ainguh ba me sngew ka jingduwai ha ka kyrteng kaba donbor kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga duwai, nga pan ïa kine baroh. Haleluia. Hashwa ba ngin pynkut, nga kyntu ïa phi baroh, nga la kren suki jai mynta. Sa pule bniah ryngkat bad kine ki jingpynroi dak kaba nga la ai sha phi na ka ktien U Blei ha ka jingïadei bad kane ka jingïathuhlypa, ka baje jong ka jingïathuhlypa kaba long ka jaitbynriew Israel. Nga kwah ban kyrkhu ïa phi da kane ka jingkyrkhu. To U Trai un da kyrkhu ïa phi, un da sumar ïa phi. U Trai un da tyngshaiñ noh ka khmat halor jong phi, un da leh isynei ïa phi. Bad U Trai un da kyntiew ïa ka khmat halor jong phi, un da ai ruh ha phi ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang briew baroh. Amen.